This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Haka artare unai tung araja arpusan haka por kumba shipo beje menstem ki pulet ka Mairang police station kila yo ya ka jingpen tip balalap ya ka wei ka Metïap jong ubrio ka plus Sdien Phasi hau Tyllai haka wei ni ki jaka ka balong Khlaw ka badan hajan ka Surok Mairangbah Laitdom ka baha pa Eastern West Khasi Hills district. Kat kum ketolong kubor na kipulet laong bayaw teu beriu latip kerteng kumuba Henry basayo mait sau puars nam karta uba syong basa haka snong langsti rim pendam umyong ubala jat nala yeng haka arpo kundai tere ujeliu arja arpusan. Nakaliang gibah yeng jong teu Rangbah kim syam la ujor FIR haka por bau leja nawar kidang mot bau dang let kai se yeng ki paralok Henry hadin bu umwan pai yeng shu kata haka sitere unai tung arja arpusan kila penlong ke jingwat ya u. Marsen yo jing tip ya ke jing lap Metïap haka step jong ka ar tarik naitung araja arpusan kibor pulet kila lek mar sya ketika jaka bat kila ra no ya ka Metïap sya civil hospital Mairang banle ya ka post mortem. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.